So simpan ni ai kublai nam ta jong pi paro kiman para bi jonga which is so tanat man pa yang ke channel ka jangi lintim nang way to heaven ublai ke jing suk ni on ku do ya ka jim ke chong pi ublai ku nang yo nyala ni jim ke jong pi nang yai san na koi ko por nang yai kio na koi ko por ha jelong man sin but ublai nang yo kan man the ke jing ku ha jim ke jong pi ha long yo sa ke jong pi maka long yo sa ke jong pi kan dap dengan jing suk ka jing man ka jong ublai amen kata kata ke thong bat kata ke jing thumu ke jong iru ba ngin yo ban honra ai ka kien ke jong na koi ko por nam ta jong pi pale khnang ba pi pin yo ya ke jing sisia pin yo ban tip ya ka leti ke jong ublai pin yo ban diam ban yo ban ma ya ke jing ku jong ublai ha jing ke jong pi ublai nang yo sisia ban nang ku ya ke jing tu nang yo ban penan kam ya ke jing ke jong pi de hang ni ke step tang ado me kalem ngai ka tien ke jong ublai ba ngapa ban sam kan ni por mun ta na ka ta jong pi kei ka ba ublai ukut tu kei ka ublai kuran po jonga kei ka ba ublai pun pau po jonga na ka ba sam na nam ta jong pi khnang ba kiu kini yo ya ke jing sisia ke jong ublai de hang ni step tang ka ban kan chapam ka long yeng kustan balai ki long yeng kustan ki bun ta ji ka bang apa ban sam ka ki jing ha ki long yeng kustan amen ki jing ha ki long yeng kustan ngatir skan man ki long yeng man ki yeng kustan ki dan lao ka jang ki jing lao ki jing sem lao ki jing do ki dan ki ba ma ka jing ka pan ka sitam dan ki ba ma ka jing ka yo ka kot ki jong ki dan ki ba ma ka jing ki kon ki ti ki dan ki ba ma ki jing ha ka no ko benar ki dan ha pre ki jing ki jing le ki jing ki wan kita ki jing le ha ka jing tu de ki jing li ka long ki jing ki long yeng sem ki ba le ki wan ki jing nang no ki wan ki jing but kum no ki yo ban rum ha po jong ki long yeng jong ko sta na wat ki tip dam ni tu ye pi ba u Jesu la ai ka authority la ni ka la ai ki jing ku bor ha ki bangai ki jong u ba ma ki ken be ken pin kia ki ki jingpang ken be ki sut ki ba yap ken ki ba yap ken pin impan kebun maki ki dei ki nong le maki ki nong jong de balai ha ki long yeng ki jong ki ban ka don ki jing nang no ki ru ki ni ki jing na sa ta la ba ki jing ha ki long yeng san balai man ha ki long yeng san man ki long yeng long sam ki san ki don chi bun ki jing ki jing teng ki don ki jing le ki don ki jing jat pralo ki long sam ki kristan ki don ki jing bang ko jing bang hon jing bang kun ta ta ki don ki jing le na ke ka dau ki tip ki chu ki lin em je la de balai bang ngai yo Jesus Christ ngalap dia ngala syakri yo blai han dai ki jing ki wan ki tip le me ka dau tan rai kadang kadang na kamta kani ke jing ka bayo ban rum ha ka jing ko jom ni tatang nya pe akan ni step ko bamta na ka tin ke jom le hale mat nya na ka gospel je Matthias na ka nang worship ho na ka khot ka ba life out better pe hang ni ke ka ba ong u Jesu ong kum ni ong wat mot bangawan ban bu ya ka jing suk ha ka persai and ai on ban bu ya ka wai ke ka jing mot u Jesu ong wat mot bangawan ra ngawan ban bu ka jing suk ha ka persai ne ngawan ban bu ya ka wai ke ka wai wat balai u Jesu ong bangawan ban bu ya ka wai kitim nam ka wai ngan ong ipi ko ki para be etula hakani ka persai om dan jing suk hang no ru pinam yo la piwa ru amen piwan hang no pinam yo jing suk hele u Jesu ula da kran shai na ka gospel yonis na ka nung ba khasau arfu nyo la kan no ba ka jing suk ka jonga wo ka jing suk ka jonga na ai happy be hang ni persai om dan jing suk hano om dan bala ai mo no u Jesu ka jing suk ka jonga na ai happy ka jing suk ka jonga na e no happy ni ka jing suk ka dan bitang how Jesus Christ hagal nang ba khamre ka life la ka Jesus ba nya kren ni kini ke ba pinyo ka jing suk hanga andai haka persai pinyo jing jinja andai tolong sulfi nya na cha ka jing suk ka dan hanga ni ngidan syang ni nya habya dan lim bakani ka persai ka bada da sibun jing jinja andai ngidan ka balong kios chulo no Jesus ada joy amen na ta na ka banang ka ni ka pomta ka jing suk kam tan hakani ka persai na ta ro Jesus khlawan man bu ka jing suk hakani ka persai khlawan ban wan ai ka jing suk hakani ka andai wan ba ayu ong ngawan man ai ka wai
Kawai ka thau ya ka jingale. Kawai, cái kawai. Kawai cái đây, kawai lắm. Jingale kuma ka dan ka thma. O Jesu wan man a ya ka thma. Wan man bu ya ka jingale. Vậy hang đôi phim làm cả Bible có ông là có ukpa onyale baki khôn kinyale baki kmi kikpa kemudian haman ki yeng kisem dan ki jingale u Jesu ora ki jingale balai kitim nam cái ka daw ka jingale but cái ka ka ktir ki bun ki brio kim sautu chapang ka ktir u Jesu ông ngakhaman ban ai ki jingsu ka wai ki bun ki brio kiếm tiếp ya ka white cái đi ka white nak tak tahu cibril kibun ki baklano bangan ang ki kani ka white ada pinang man penon kam kani ka white kalau ga men sao ha nakam ta jong phi ba nam ta jong ha ada ngim nang bangin penon kam iya kani ka white to ine pe naka shitiski hebrew ka nang sao khana pe ko lo ka tim ke jong ble kalau ka ba im kalau ka ba donbo kalau ka white lam alyang sakti Pejak tiang ke jam boleh ketika white lam alam sete. O Jesu uang akan wan banbu ke Jesu dengan wan banbu ke white. Kemudian wan banbu ya ke tiang jong ke jing sisya. Ke jing sisya ketika white. Hawa pikirnya ke jing sisya. Ke jing sisya punya kelat ya ke mensim nak ni ke do. Ke jing sisya ke mat kau ngam hadu ki clench yang ke jom pi. Ke jing sisya ke ngam hadu ke dono ke jom pi. Hawa pile pi buat ikan yang jing sisa oh buat kibriu kin thot ya pi buat kibriu kin syun ya pi balai fitim nam kan tahu jaga jing syun jogi Farisi ya u Jesu fitim nam ke ka tahu kan ke jing sisa ba u Jesu ukuran ya ke jing sisa ba ukun ke jing sisa kata kan ke tahu joga jing dia hak jing ke jang ke jang pi u Jesu uklawan man buat ke jing suk ande wan man ai ya ka tin ke jing sisa ke jogo wan ban ai ke tin ke jing sisa ke habangi le ke jing shangi buat ke jing shangi pudiang ke jing shangi keren ke jing sisa hang ta pitim nam ki breu ki shun yang ai kadang ke jing ya le nawat pitim nam nang pi lada hak ka jaka ka badan ke jing sisa hang ta ke jing bam hak ka ya le be barabor ubaman uwan be punya le barabor bakumna man punya man kelam iya ke jing sisa Jinak tak tahu pun yang kami pi hakin longi long sambil. Bun kilongi long sambil ngalamat berkenalai iru ya kata. Lalaki kun ki pediangi o Jesu Kristus ya nak lenting itu Jesu ki kme ki pa ting ki khang ki persya o ki be na yengru o om tak kataru o ki pensi tamru ya ki kun bak balai be kile kunna balai bamepur balai bamepediang balai bamelek kuntang ta oh kibeli ki amroh na oh balai bamekelim diam baik kibeli ki pindan kami kita ki ketim tu katan ke jingal le ki kun kimla ban kau ki kumi pa namar balai dar ki kun ki yang akan nongrim ke jing sisa ki kun ki namla ban pendam kata ke jingal kata ke white nama ka white ke ketien ke jong ble upor pun kan maru yangi naga siti siki episode naga ban ble naga khat ke khat nyo la ban do law na ka ketien ke jong ble naki nyo khat nyo ta ka ketien ke jong ble ke white lam giran ka ban sim kata ke akhir ke jingi tang ka white lam kin ka bagi la ban le tang ka white lam giran ka nama ka ketien ke jong ble ke white ka wala ban mai ki baro nak tahu Jesu ai utulle bangin keren baik kam dan kam bangin le lalu langsung dia pergi utam nak kalian ni mana bangin tham ni dan kekti anda Jesu upsya ni bangin tahu om nak keren oh kurkui ki dua nam ta jogi hinan om dua nam ta jogi kurkui ki lalu beliau upanya kali ke sakti ru om an tu sakti jogi om wat kan om ai anda dua nam ta jogi Jesu ai ka ketin ke jing sisa keren. Pitim nam ka ketin ke jom lai ka yang haki lai tili ki benta. Nak benta ka jing ke jing ka akyar ke jing ka bangila dan kam haki lai tili ki rukom ya ka ketin ke jom lai. Ka beningkong ka ketin ke jom lai ka white lam. Ka bala ban mai ni ki pa ka jim ke jom pi. Ka haba pidan ka jing le ki thma ka jom pi. Say ya ka white lam ka ketin ke jom lai ya le da kata ka white lam kata kan ai jing jom. Ka ba la pidan ke jing le
ki kun ro ki ba he kan na sim ya ka tin jo le kum utar nan ban bom man prai dan ka tin ki jong le ki luat ki do ki ba ki ba satar kan na kun bom kun pra ka do utar nan jo ka tin ki kan pra be phum ban ka balai ban ka tin ki jong le ki ding on ka tin jong le ka tin jong le ka ding ka ba bam do ka thang do ki poro ya kata tho naga kita ujere baya naga afla afda tho e kata tin jom le ka terang beketing ikut para bi chana fidan ya kani ka atyar ka bakha ka jem ka jom pi ngan ong ye balai ka ki long lo sem ki kristan ki dan ki jing e nama kim nang man benan kam ki dan ka wat lam ki dan ya ka ding ki dan ya utar lam kim nang man benan kam nak ta ka dau ki wan ki jing e le akala ka long lo sem jom ki kristan bagi sha ki sha mar apne ki jing e ki ma jing ku fly ki ma jing slow si ki ma jing pang jing stam handai ki jenan ka tin jom le ha ka dan ha po bi keren ya ka Amne berkunjung sabda dan kaman keren ya ka dan kaman keren ujisu hakalan na basau Matius in lap hando ujisu men ba ulah da sha jinit sau ko si sau ko men hakal rikla wat anda ulah wan na ka ding sha jinit bitimen usaitan wan ban rai wan pun syayu ujisu upenan kami ya ka ketin pernah kami katin balai na uji usai na lan melong ko dule pulang ku gini kima bamen bang bamen kedang uji so la tha om tan ubriu om tan da ku ubriu im ne da katin ko mi na ka sentur jeng trai da onda usai ta lai lo peno ya di nang ne usah hukum la tha aba usah hukum ki angel bikin sawan ra ne uji su la tha ba men tunjuk ya utrai usai ta don dem hangan ai gini baro uji so la tha men syakri tayo tapi uji so kunan kami ka ketin na ka ketin ketika bor ketika white lam ketika ding ka bom du ikut kepala bi itu balai ki jing e ki wan ki long sen kristan kitip nama ka dai ka ketin ki jawab dai ka ba phimnang ban penan kam ba phimla masuna uji su ai ko harsi naka lonong ka ba nyau do Matius ka khat ka ba afsa hada af nyau uji su ai atli karo akawai harsi upin i atli ki jaj benrio dan atli ki brio ajat ki jaj benrio ki ba sim ya ka tin baka la om na uji su ba la da unu nu yo su ka tin jonga bat ubam le on thlai ku brio ba bi ba te ka ye ka jo halal siap habalate halal siap kawa kai kuslap lahap kawa kala slay bat kil air kila black kila short kata kaye kala kelan kram balai ke kelan nama kala ya ngoi ya ke ketin ke jong blai and they come na sumar come na kundan kam ya ke ketin ke jong blai nak ta kita ke jinge le habaki wan hakalang ilong sem jong ki kata kalang sem balai babun ki long ino sem kistan ki jot ki pra ki kelan nak pitinan nama ka tin ke jong blai ka bagi na ban ship ni na pedang ni na ban kam ban nyim na ban kam ni dan ka watam ni nyim na ni le atma ni dan ke ding ni nyim na kam ka ding ni dan tarnan nyim trai ban kam na sa dau te ki jing le ki ka wo ba apa uji so la da unu we yo sko ka tin jonga bat ubale kan on thala yukum ubriu wastan rate kayi jo halal mausiam kawa ki kasla usab lahap kawa aslai ki el ka baik lai shoi ka kayi ne kayi kham kulan balai nama kala pundan kala yo ngoi ka tin jomle kala pundan kami ka tin jomle kala pudian ka tin jomle kala gogo ka tin jomle kala bot ka tin jomle tin nak ka daw ka khaba don ka tin ka jomle pun hinang man ka tin jomle iwan kita jing ele makna lu ini kalpa nama beliau la kha ka tin jomle ublai om na ublai om dan ubala ni kan sai ki nak ti yo khrau ja amen balai no ki long ki ba ko ngo ki long ki jonga ang Jesus Kristus kena ta da ko ki pula bi jonga ko na han ni pon ta balai ki jing ki wan ki long sam jo ki kristan jo ki bangen ki jong tra ki ba ki jong tra nama ka dei ki ka ba nyim nang ma kam ka tin maka ni ka tin ki jong le ka dei ki jikur khu ya ka jim jong de fila dengan nang ban penakam la nyim nang bat ka ni ka tin ka dei ki jing tim ka dei ki jing pen ya ka jim jong ya ka ta la tho naga gospel jo Yohanes
naka gospel yon khatal kalung ka khat ba saupra saupunyo saupra la thoi ta bo jisu ba ngam silawan ban punram lane wat mat bangan punram na kata ka tin ka bangala kran kata hikin kan punram yapi ka tin ke jongbu hikin kan punram yapi la nyim silale nyim silasmal nyim silako nyim silapne ka tin itu kata ka tin hikin ka punram ya ka ji im jonga jopi amen de ko ki para bicara ni dan kam bantip haba pidanya ka tin ke jonglai haga ji pendan kam ya ka wanu shubu wanu sngam andai dan kam keren ya ka hakan nu nang pur pipang lu ya ko ka jingpang keren berngan da ka tin ke jonglai ai laki ko jo pi dakat yaki kun wanu sneng ya ko ka jing dakat ya ka tin ke jonglai mai da ka tin ke jonglai ko ka jing dakat lah hakayin ke jong fi dan ulok jong fi ubadi ubang kuat ya ulok jong fi wat kan na ulok jong fi udai bha ulok jong fi udai ba it ha nam na kayi ke sang jong fi han rei ke nang fi bidan kamban berngam bidan kamban syun yak to ke jing kuat bidan kamban tim yak to ke jing kuat senang yak to ke jing kuat na ka tin ke jong lai amen na ka tin ke jong lai bidan kamban kran na tim na ke tin kaya ketin ngan ang yupi haka ba meningkong haka naka Yones kalau meningkong sa meningkong ba haka meningkong ladan uktin ula dan ba belai uktin lalong belai dau uktin lalong ki bara ba kan uktin kan no uktin ulai Jesus Kristus amen tapi dan ya ketin go dan ya Jesus Kristus tapi dan ya Jesus Kristus pikran dak kerteng ke Jesus Kristus kita dijing jele tapi para kinjak kita hum kindu kindam amen maka nanti kinamla menjumlah kayu long yang senjauti yang kita kam when soto pada kita kam yet ya dia nang no kilo kijing kiwan nama ujis ona ubol om wat aja kayu soitan hendak warai hak no ka jaga kawadan kijing telat kawadan kijing pei hak long yang senjauti nang tal soitan unyo undu dengan ang iki ya kalau long yang senjauti para kawai karan dak ketin tek lah katin jaga jong pelai keren dan kam tang macukran ngim dan kam balai ngiran kikti ngim dai begini ya le ngiran ka sunter dan ngim dan kam ngim benya na ngiran katin buat kata dekat white lam da kata ke ngin ya le amen kata ke apa ni dan kam IT ya la dengan tma da jompi ha ubai nam katma kam de jompi ke de jompi IT kin tu ba ubai unya le Moses uang pun noi ki kun se oma ublai unya le ya katma ka jompi su ngap jarwe ngap jar tu no wan perkhat wan kuslai wan ki jimut wan pun i ba wan semua oh ngada ka klangan ya le ki su ngap jarwe su ko ngoi ka tin ke jo su le ka tin jo wat hang ta hin se i utrai un sien buat punyale ya katma ka amen kani kani ka tin jom ni ko kepala bi uji su ang kawan man bu uji su ni kawai kani ka tin ka jom ba kani ka jing sisia uji su wan bu ka jing sisia pile ka jing sisia bon ki bri kin sio ni pi bon ki bri kin si pi bon ki bri lo kin ta ja pi anda itu tep ka jing sisia kam juram lang amen kita ni ka jing sisia kan ya ka jing sisia ya ka tin nama ka jing sisia Jesus nganalong alenti Jesus. I am the way, the truth, life. Ang Jesus. Hagalun nang makasa do kanan real jo Yones lakranya kata. Jesus nganalong Jesus. O Jesus na pitib ka Jesus. Pitu ka Jesus, pidan ka Jesus kan light do it. Amen. Ka Jesus kan light do ka long long sanjong pinabar ka jing ya ka Jesus kan ai bi jing job na kita bar ka jing kinoksion kita be haba fi shib je te yala de pan po ila de ka Jesus on the floor pan po ila de ko pun scam yala de ka Jesus pun scam yala de ka Jesus haba fi yes kan ka Jesus on dan mano wala kelam fi nama ka Jesus kam jukalan lano kajing sejak kam juram lano kumbaga jingdum kam jula banjab kajing syai lano kumtahi kajing sisa dalam kajing syai kam juram lano kajing dum ka klau kan lo tang iwai imomuti baredru lapan syai kaya balai kajing syai dia apa ikut kepala dia jangan apa nang ling baju ni ka sedap mentah Belai dia pun kuku yang kecil ke jauh.
benar kami ketin ke jom le maka ketin ke jom le ke dia persat masih ang ketin jom ang bol ning ba ka chi ke ba cho Timothy lai kan real lo no ke jing tho ba lo ba persat masih jom le ke belum ke ba mun toi ke jing hikai ya ke jing hikai ke ba mun toi ya ke jing snen ya ke jing pin be ya ke jing pin mlen hak kenang no boleh kenang ka yeng ke jong pi kan lang ke bacana ubreo jong kibri ke jong le ki lang ke bacana benan kami ke tin jong shimi ke jing hikai ya ke jing sneng ya ke jing pin bei ba ya ke jing pin melen ben shimi ki sau ke li banta ha ka long no san benan kam kenang ka long yo san jong pi kan lang ke bacana hang ta pin sa ong Joshua manga ba ka yeng jonga in shak li yo amen manga ka yeng jonga in shak li yo ko ki para wi cha kan mau hang nang ki hab de ban tem nang no kawan ke ni jing e ka dei am dei na wei ka dei na phi ki ka wan na ma nong chon jong jong phi ong chi su ke u dei bana po na yi ka bo mut kan ni ka ying ngam ong e ba ka dei ki khun jong phi ki ilok jong phi ki man para jong phi em nong chon u ba u chi so nong chon u ba dei na po na yi ko dei na po jong phi den kita ki jing ko rai jong phi kita kijing bang ko ngo jong pi kijing bang mai kijong pi kita hai ke pin shaban ban yesun ban yesun ulok ban yesun ke kon ban yesun ke kimi pa be man pala kun ta nang ni kiran ka thma tu na ka tan ni kam na shabat kam dan thma kan tan hang ni kiran ka man job sha ya nong shun ba dan hapo hang ni ta bo ko man ni ba ji ka rai ba dan hapo jong ni kiran ka man job sha kita Ulai dia berikut ko para kita. Sim ya kani ka por, ya kani ka tin ke jam ngana punan kam para bol ka tin jam. Pidan kam, pidan haplen ka jing duai. Pidan haplen, pidan pi haba pi duai, kan sim kun thup lam ya ka dia ka tin ke jam. La pidan haplen ka jing pang pi duai nam ta ki nang pang, ang la tho la da ka jing snam jom la pun khia ya. La pi duai na kam ta kini ki breu ki la sakma no ong ka chim kun thup lam ya ka tin ke jong play jen ba play unyo kan pan thai la pi duai nam ta ki block ki jong pi ki ba dan ha pren ke jing ya le ka jing bu jong ki duai nam ta jong ki ong mela ong wan hanga pi baro la thai ki ba khia ke jing ke ning ai ke jing ja thai sim ki du khot bible kan ni ki du khot bible nakam ta ka to ka situation aba pi ma ji bu jong la pi dan ha pren ke jing ko du tin ki jong de ka ki sing som la ki la ben ko du ki shat han ne kita ki ba wa jo trai ki nam ko du na le ki ba amen ni dan kam ko ki pa ka aba pi ma jing so si ki jing thang ka jing ki jong ki jing du jing kan man du kan ma ule ke tin jong le sim ka tin jong le but keren di baju ka tin nam ko jisu ka tin jisu ka po udon dekat pi poro po Itip nam ko jisu har ko ba wa na ko sai nganum e no kan ya dan dekat pi ning ba ka tin ju ka ba ngan kam ngin nim dan kam ngin ko sai no ka ba ngin le ye syukran ngin kan tam syukran be ka tin yo nama uni thuli jimi ri ka bor ba ple ba ai udai ka bor wala wan ban punya klan ya kambat ka min sir ikan mau Ananias ka sefira ka kam ki apostol men ba kila dia ya jing dan jing ki kila wan ras ki apostol ya ka jing yo joki and they ki wara ka don ka bang khoi upatos uklam on su keren nak ya ka jing sisya ki ya pha ko ta tin di ka bor no blame on ka tin ka ba mi kan ka bor jo keren ka tin jo play kan mi kan ka bor jo om de ka syukur lah keren wajib keren ka keren jo play and they keren ke nama kan ka tin ka ba keren kan wan lai ka jing em dan kan ba ya ka jing ya ani ka tin ka de ka bor ka bala man pun em ka bala man pun ya amen benar kami ka tin jo play ha ka jing ko jo ki bor nam to tep ko ki para bina nam ye ki jing le ka ba wan ha ki nong ye ong sam ki jong pi tang ka tin ko jong tang ka tin na ka ta uji so ta wale ulang ko beli wasta piye na jangan nong ko was kam hagan nang le jing sia ta ubam le ba kan ta ka tin jong le u yang hagan nong rim ka ba tang chi po ko wan jing le ki to na ko ki pala ba
còn ai mình mà cũng take break ba bi bukan tak kat tin jom kum break ba bi ke bang David bang ba ki bang ba dan belai poro ki kilon ki ba puot ni ya kenal le bacik sya Jisu ulong belai amen Jisu ulong belai long le la da try on tay ya kan long lan larsan i ngidan kam long le la ngim penan kami ka tien ke jom belai ke jem ka kalau larsan ngidan kam penan kam orang kalau ni ka tien jom belai haki khon ki jom phi kalau ni ka tien jom belai ha ulok u jom phi ha ilok i jom phi kalau ni ka tien jom belai ha nei pa jom phi kalau ni ka tien jom belai ha ba lo dengan ngai kan ye kan ora ye ka jis kam ko belai nya un ku nak ka jom nya tuai haleluya try nyon man ai ko me ko pa kan ni pon ta bang yo ni alat ko ko dot e ko bang yo ni sama ka tin je bang yo snow ko ta bin chat ko ta bi ta ba ki jing e akilo ni no se kristan ta ki wan nama ba ki ji ji bang ko ji bang me ki ji ji bang ya ji ji bang semua ko ji ka tin ki jong ko ta ba try ni ma ka jong ni step mila Jepun syai yang ikut tadi kita pun nak bila menjawab ini kecil lek baru kita nak kelang sendiri maka dia tang kecil kecil akhir apa yang kecil kecil baik kurku mambe yang kini kepol kini kemen para bicara kita layak semua kau tadi kini kecil zaman air kita kena mengenal kami kau kita kena mengenal kami kecil kita kecil kita nam kena menjawab itu kecil lek baru kurku mambe kau tadi air kau apa bicara kau itu sekat kau kedua kau yang kecil zaman kita menjawab yang kecil Kurku ni bom sa baro ya kita cuma kata dengan Jesus Kristus. Amen. Lainnya untuk kurku yang kecil jom kita.